Hadirin bakakenhun kinongelam na kishipotli ki Atomas District Council ADC ki badai na kijela katahan chitai lamingi kari India kalai kendu yo Menteri Kampoi yang kesorkar India wa Amit Shah akap santrik na itung arjar pusau banyakren Halor ke Constitution 125th Amendment Bill arja kat kendai kabatmu ban penbait renti ki kendon ke kernet ban riu ni ke 6 schedule jong riti sensar Constitution kari India kani kekenhun kai kenduk biang Shillong hakashpotrik nai lar ajar pusau banyakren Īathir Halor kani ya ketika kekenhun balalam khamat do ba penya sing CM Chief Executive Member ka Khasil Atomas District Council ki ADC kum convener kani kekenhun kekentup ya ki CM bat MDC ka Khasil Atomas District Council Janta Hills Atomas District Council Kyrwoh Hills Atomas District Council Bodo Territorial Council Tripura Territorial Council Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Haso Autonomous Council, but lightly KDC ke Jela Mizoram, Kalai Autonomous District Council, Chakma Autonomous District Council, but Kamara Autonomous District Council. Kuman syukudo bau Menteri Kampoi yang ke sorkar India ulah kular ban thau de komiti ban puli bnia ikjinga jimut naki Autonomous District Council baper ban kli dau Menteri khana badai pe yaknat Kampoi yang ke sorkar India, but on pendep ikakai pod hak absantrik noilar arjar pusau. Haba pentip ya kini ba pensingai lai thu ba Jingïalang kan long hatri prakasel ban Īathir Halor ketika phang. Oi siam jungi ba penjai sing siam ba di konvenar jung ketika Jingïalang. Sian ngam dam bakla manga ka siputri nda sai dan. Ini kan dua ni Shillong. Ban discuss Halor ki jika jimbot ka yingi ba kan ka amendment di section. Mahadu muntangi iba tu sig lai kendu yo Amit Shah ba long thau itu committee. Mereka mau mentang empat notify. Ngatay kadi kami juga ministry pan notify committee. Inang apa kata? Kon ba iet ngiju shat jing ba man la kas ngi. Hato ngi la ju perkhat ba. Kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi. Mai ngiju ba mi kini kiju kijing ba man la kas ngi. Balai kene kijing kelimenta. Kato ka dukan ration ba penyai uba raju. Uya tho yang ah. Nrai man kapor yim juyo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai nakini kajing stam kong nangkong phide ban melin ban bam ya kajing bam ki ba pha hakrukom bam jong phi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila banyo na ke jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi Mai uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau. Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Dei kon. Dan jinga pher la da dei ha karukam bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni ukau. Okum ta. Te kon ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni Hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya